Ka seng Voice of the People's Party, VPP, kaba don ïa u nongïalam khmat uba ha khlieh duh u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, kan sa wan biang sha ka elaka Saipung Sutnga. Ka jingwan jong ka VPP ka dei ban pynsngewthuh bad ban pynrung dkhot ïa kito ki paidbah kiba don ïa ka jingthmu ban rung sha ka party bad ban pynshai ruh ha kajuh ka por. Kan sa don ha ka shnong Huroi ha ka por 1 baje janmiet, ha ka shnong Hingaria ha ka por 4 baje janmiet, bad ha Bhorkat kumba 7 baje janmiet. Bad kan sa long ha ka 14 tarik u bnai 12, 2023. Te kane ka long ka jingpynbna na ka bynta ki paidbah kiba ju sngewtynnat ban kyrchan ïa kane ka party Voice of the People Party man la ka por sha ka por, ba phin pyllait ïa ka por kaba kordor ka jong phi ban wan ha kane ka jingïalang, khnang ban long ka jingïalang kaba ïaid beit ïaid ryntih, bad phin ïoh ruh ïa ka jingpynshai na i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, iba long i president jong ka party bad i nongïalam ba ha khmat duh.